step ke bekemen secusin pat ipi kum ki parlok ke ba i ban yuk sngo ban ngap di ku kubor ke ketin ke chung blai hak bangin jam bangin ya ye kene sngi blai wa ai ngi kene mit ke bala lek penyo pat hangi ke sngi ke bangin ni sajam ngam tip ngim tip ke ai ke banja henri shani au blai u banyalam ye ke chim ke chungi ni don hak ke sngi ha bangin pai hak ke chinya dinti ke chungi kam de ke por ke besuk kam de ke por ke bangin ong bangin la ban le kemen ke ding ki por ki bawan ke jing sku dukha ki wan ki por jong ke jing du jing kermen ke kubo lo ba jong ke step ke long ke bang kwa ban kren bet pi ke dei ke long ying long sam ha ke im lang ke salang swa bangin ni pai ke ke benta tengin grai ken rat be e ha bangin pusan ni ke ketien ni ke phang ke balabu akmat jongi yarap ke ken rat kum ke ke sam ke ai ke bangin dei ban le ha ke im lang ke salang ke badon kam ya ka yarap ko ken rat be e yangi kum ki khon ki kti ki kmi ki pa ke bangin don ki sam bangin la ablei kum no ngi dei ban yai sim ko ken rat jin duai ka ting chi sum duai pan amen kalong ying long sam ha ke im lang ke salang kalong ying long sam ke dei ke classroom ne ke jaka ka basdang do ingi ha ka bangin puli ne ke ban sandur ye ke jimut jiberkat ke jongi berkumju iki khon ki kiti kalong ying kalong sam ke dei ke tenrai jong ke chiem le ne ka essence of life ke proverb ko ong ke baar par khot ban rio tui kayu khna ha ka lenti ke bo dei ban yai wan dol to men unam kan ria na kata ka lenti ke bo dei ban yai lenu num baklasu ka lenti kalong ying long sam ke dei ke lai dong ha ka jing em jingi la ngin pai nomor ha ke long ying long sam gi don gi khot ke bo tup iki khon ke kemi ukpa leni ukni kedaru kalong ying ka bangini keren kira sau benta leni ki sau dong ke bangila bani pai ukpa ki khon ke kemi bat ukni ublai bolo bo e kalong ying kalong baik ban long ki sardar babha jong hak em lang ka sala berkumju bakani ka pertai lang bakalong ying kalong sam kan long ka babha kan long ka boblei usngu bha lada kalong ying kalong sam kala ban imbha kala ban penpau se ka pertai kan bha badang tangin i ke jing sensar bakan jablai ublai bolo bo e ka long ying kalong sam hak em lang ka salang haka bangin pai se ka bible kidan ka to kan ki tili ki long ying ka bangin pai kidan ka benta ka bakrau ke bela no yo senyang ka benengkong ka long ying abraham ublai ula khat ya ka long ying abraham bat ula pen kerpang ya ka hak im lang ka salang hap dang ki wei ki long ying na ka benta ka jaj ben reu genesis ka nong ka bakhat ar de khat ben kong ter ublai bo khat yo abraham na ka snong haran ben nek sikuri kanan ula pen kerpang ya ka namar dai na ka ni ka long ying ka jong u abraham ublai ubu ya ka jing pat sia hap dang juga jing yai lenti ka ni ka long ying kala dai ban mat ya ka jing len ya la jong ka tengah ka bau abraham ula le ya kata hai Egypt bari ki benta ban ong bakade kapara ha ka jaka ka tengah namar ka jingle ju abraham ka long ban tengkai lani ban bo ya tau sembai chong ka jat ben riu ha ka bau blai ula bet kabar kalong ying amram bat ka chikoben ha ka ni ka long ying ublai ula pen kerpang yo Moses kum unong yelam ban pelak lo yaki khon Israel nagari Egypt nakata ka kti ka jong uparo kabala bat ne kala penong rawiki daki spaksnem kumba saus spaksnem tam kabagari ki khon Israel habaki don nagari ka jong raw kiladu ya karai ban le ya kunu tan naladi kiladu ga hak ban ripen yaki khon senrang kabagi kelakha reblay lebu tengkai yo Moses nak beta kita kebalai kalong ying kahana ublay ula say ya u Samuel nak singkai
Kani ka riu kentei ka balingki. Banlong unang sinsyar, banlong uling dok nakabata. Ban pen kentang siem ng kong hakari Israel. Kabasaw kalong ying usakria. Ublay ulasay nagkakpo jong kathel lengki. Nakabata Yohanes banlong unang perta hakari klaw nakabanta ka jingwan Mesaya. Ulalong ro unang penbaptis ya ka jingkelang ka bamot. Kabaki beriu kin pai syublay. Jisu la keren man ong ba omdan kat Yohanes balakana ka beriu. Bandai bandolong si cha utau riu kraw. Kabapat julong nadu kabasdang kabatay hadu kupon jong Yohanes. Kabasan kalong ying Joseph bat kamali. Ublay ulasay lani ulabu lani ula penon kami kani kalong ying nakabata ka plan bom jukut jong o. Ban pen em ki beriu. Ban pelait na ki syakte merau hakapop. Ban pelait iki na ki jingkum ki babon sertap jong ka jing Ulalong ulok jong ka jong ki baldu jing kerma. Ulalong ulok jong ki bala syak ban beng. Ulalong ulok ban pelait ya kita ki bakanglat. Niki kenjri ke bos setan ulate. Kalau tia saw nong besaul ong beri kepo gaya ke bebiang. Ulawan nakabenta kita ke bedon kam. Yo. Para mensiem bekordor ke jingkeli kolong. Manu ban saya ki nong nyelam. Naki long ying ke longsem jengi ke bai ijengai. Ki ben long ki nong yelek ki nong yesai. Nakabenta uduk usuk ki nong warak jingsuk. Kinong wara jingya maap aki imlang salang kabala du kabala tap bat kabala tap tang daga jingitan. Mano ban say ban la ban weng ya kita ka jing jelai ka jing kerni ki jingdi basniu haki imlang salang. Mano bala ban weng ya ka jing kudukam kabalong ka bomsnga ya ka lawai banwan. Kinong yelek ban pendu ya ka tarjur jong ka jingipher. Jong ubar ruspa bat beduk. Hakabangi i kini kisngi ubar spa olah ban titlut. Hari beduk usu kemiet ba usu tengot. Tang dalaka kli sepang kini ki eke. Kini baro kisyong hakikti jong ki longying ki longsa. Eta kedaung laban ong kermen ye ki eke babah hari bangi apa penkrek ye ki basniu ki belak wanja. Dan kami ngikum ki yung kesam bagian pai sublay. Kapor ka bakumno. Nede kata ke quality time with God. Ka bakatno ka bangin ay showblay. Bangin penlot kum ke yung kesam. Namal ka quality times ka day kata ka kentin. Nale ka love language ka bablay usngoba. Kabo Joshua habo kwat ikon Israel uong. Lada kam day yepi bangin syakri. Rey ngate baka ying ngin syakri. Habo ikon Israel. Kila pai lagi yung hikmat. Saka perthai. Naka bata ka jing skop hajung ki. Day ni ka daw. Habang pai ka jing thok jong ujaw halal niru haba Ukraine sabang ka jing saindo de ki emlang salang naka ying ka sam uong kumni. Na baka ying ka sam ka day ka jika puli. Uong the destiny of nation is shaped in classroom. Kom kikmi kikpa. Kibangi day siya kita kinong saindo. Kadon kami ngi ya ka bangin tip om ka bangin tangman siyo i. Dan kami ikon kicungi bangin say kita kinong wara nung keladur lani ki reformer. Ki beriu ki balak ban syani ki imlang kasang lani kita ki confidentiality person. Ki balak ban don ye kicing kit kli bat ki balak ru ban don ye kata kicing ai jingkeng. An penkut ikir ki kentin jung usran vikuma bendi uang kumni. Hakikam kera puli berjar-jar. Hang ta kicing pot sniu ki ki kiksai. Kikmi kikpa kin sudai tang kin nong pek. Ya kemit bat ya kesngi ya ke bagi kon kile. Nama ke jingle jugi kon om ku bagi penon kam ya ka waj ka balak banlong ka dak jeng ke jing pen mensaw. Hari ka long kum ka atiar ban yadai ka bangi. Hakani ka kamra jong ke jing kermen. Bagi jingmut jeberkat ki de banlong ki bane bat ki baskem. Nama kini kesngi ki jongi. Ki po ka bor jong ke jingle jongi. Kam dei de ka waj. Kam day da uso. Ready ka borja bing. Nakabantaban sandur. Ya ka pertay ka bayar. Baki imlang ka salang. Ublay ngor ko yung yi. Ya ka ni ka kubor ka bang snow. Itong ilay hablay ka jimduay. Try habang iyo snow. Ya ka ketien ka ba im ka jome.
Kenrat bi shisha ngi em pring ki por ki ba ritrai bi ngi kermen pat. Ki kamera kelas ki jongi ke bas dang nung kong na yeng na sam. Yarap ko kenrat bi kendalong ka ba day, kendalong ka ba don bor. Nakabata kalaway nakabata ki imlang kasalang. Pakiway ki ba don kam kin shem yi ki kermen. Yarap ko kenrat ngi kin sngi ka bangin jam. Ngim tip ki ikabun ja. Ngingek bengi senia. Pemedon rekan bagi. Aku ting Yesus ngi duai. Amen.